Halo Pak Ba, tengok kau pun penken mai pisia sa sisin. Ba kasur unang maulai. Kasur unang maulai kanda sawa ba. Hadu babaro hat kendong kencerat hang ni hapo jelah kasi. Kanda yok sngow ya kasur jong pisia unang maulai. Ya ka ka belajar ka basngusi hang ti minshwa. Hoat ni yok sngow ya kata kasur unang maulai. Ka baki pertajam. Pat baro hat kinda yok sngow kinda yok sngow. Nginda pai kamat support nongston ngi bakiyat ka peaceful rally nginda pai kamat eru sha jantia eru kia ai lut ka support ya unong molai bat ya ka yeng ka sem jo iba Chesterfield thank you hot ka jingjai jong i ngimla ban accept ka yeng ka sem jong ki dei banyo justice bat ka yeng ka sem jong ki dei banyo justice ya ka e ka jingja kumjuru ka e ka bakta kalong ba ya ka yeng ka sem jong ki kala kta jur ba bat kumju ya ki khun Yaki kon ki badai i da ka khamat la de bat kum juru ya hinman jong iba Chesterfield ki para jong iba Chesterfield bat ki baro hat ki bahayeng ka khata bahaya ki ma ni ta prakhat ma ki kon kham tam ma ki kon kham tam kin dai i da khamat ma ba ku pau sha le tu ma khlam bana ma damiet kum tu men step lai beje men step ki brew ki wan rung ki pulit ki shuan ki shu siat kum tu ka khata ma Yaki kirtir ki yo shock ki kum tu ma ka justice namata ka family ju ki lima khamtam ka kta bhama yaki te danbok ba kinyo kloi kani ka justice ye hot kan kham slam mi ta danbok ba kinyo kloi na ma ba kinyo kloi kata ka justice ye ma namata ka ka jingja jong thank you ma bat kumjuru pai ba ngaskwa pun kan mai fisia ba hot yaki tu fisia ba hot yaki tu ki bam tip ki bam pat jupai ka video jong ama ngade weiru ba ngasile reaction video nga support ba ki local artist jungi ma local artist kamar ki khasi jungi ma ki ba pni jurai man ka por ma hot pai ba te kadan ka wei ka jurai ka bukiteng uwan phai shala kari ka niru ka ba ki ruai don buram ki ruai penim pensa kanam bat ka kerteng ba kani ka video ru kadai hadu nyo minute kani ka music video hanre nginum pet hadu nyo minute ya salit pet ma fisia pat ba ma nginya pet tak nang ni nanga te ngan sebut ka link jungki hapo description bat kinong ruai ru ngan sebut description bat kum juru kila pelat ya kani ka video hapo SF milim ngam te chol pat ba nginya sedang no ya kani ka video nginya pet nyo ya kani ka jurai ma in le reaction no ma te hoi ba kumjuru ye kita ki barang pet thamai sngo ba ben subscribe ba kumjuru sa like ye kini ka video bat sa comment ru ma te chol pa ba ngin stang lo ye kini ka video uan phai shala kari lamayong ma ani ki lamayong kamat ba basngo si ma em ka kerteng ma ni disha klawat uhnyo trap Thang sa kari kinong mawai kita telisha iktanat ma kabriyo nyaw trap kan im sidunam ay ba just a feel kasur tu pasal ni gikon ma jing syasyo tu ma kadai saya kamen sim la men pra ni por bai la one time ma ni kan lyrics ni pizza yang kasam snai ma jing pang non
Ni pan yang kriat. Ni yang pan yang kriat siya. Ni Jing Thia Om La Khe Jing Pang Ki Baban Buker siêu khôn tu play mà number one kat tau dang ong te play ka yang da de bri bas ni play ra ka yang tang man keren ru em ki siat den mo đây sa kinum la ban ri nu play Ba ceres kelawat kari ni lirik spesial ka baik ki kita mi mana mentajin ba Chester te hoi pa ba ma perbangasa ya gani ke jurai haru ngapar yang kreat sisa ma ngadapar kreat sya tangga suruh ka bamelung sisa ka bada penpar yang kreat sisa ma hoi ani ka ketien kan ongom ka ketien ka subang balat ma ka ketien ka thliet jung ini iba ibarwai rumah ngan sabu ka kerteng jung i hapo ka description jung aru ma bat kum juru itu way line ngan da sungutanat hama idan way line hang tu ma bas tanat ha ba ki ong bai ong ba ki pediang i kum usiem bat tang sipor ki shet kalahan oh ya i ma kata ka dei shisha ma bat kum juru kadon ka way ka line ka ba i ong ma ba ko khon ki ple ka yeng mano kita ki bawan kumbang oi fisia de bu ubreu basnio unum play ka yeng lap da pet em kalau kum tama henry de ubreu bahau dang pa ban play ka yeng henry pada kinisia ki breu ki badon ya ka bor pada kila sim ya ka bor hakti ka bamla ban long ma bat kamjur unga kermen ba ka yeng ka sem jong iba Chesterfield bat ka family jong ki baro hat kinyo no ya ka e ka jing tengen ma kinyo ka jing tengen kinyo ka jing sok no kinyo no ka justice kam kulo ka e ka baki kwa ma kwa ban ai kuble ki normal lai ba ka sur jong pisia kanda sawa baro hat ma kanda sawa shisha ma de kuble ki normal lai ru kila ai support ya ki ka yeng ka sem jong ki de itenat ba baro hat mangi ki khasi kumni ngi ya tli shisha ngi ya tli kumni ma hot kamen sim breu jong khasi ka kordor bha ma bat kum ki jat men sim breu ka kordor bha hot kumi kini ki jat ru ngi di ban yeng ngadi banyale bet ngadi banyo justice bet ma tadan bok ba ka yeng jong ki ru kanyo justice kloi ba ma te hoi pet ba ngi la puisa bakut ya sa sien nga ko ban ong kuble sia jar ngo ba fila poi pet ya kini ka video te ngin sa ya syampat ha ka we ka si te ngin pen kut ya kini ka video kumbang ji pen kut man ka por ta ka ba nga kudup efisia nga ko ban ong ru nga ej efisia sa thia sup baro hot bye bye